ha ka episode ka bamenta kasngi ka channel HATO PHI TIP kan manra shapi ya ubrio ubala shakam ba udei ubrio basniu baktam ha ka perthai ubala yo jaka yaladi ha kata kathup jong ka Guinness Book of World Records tungin yakli shwa yaladi balei kibrio kishapom ha uperthat ka National Oceanic and Atmospheric Administration kaya tho ba uperthat upam ya ki bajrong tam ki badan ya kata ka positive charge energy ki bayo ya kata ka negative charge na kilo ti kabambha kalong ladang ibat ya ki kinjanar hakapor bapom uperthat bunsin upam ya kiding Henry hakajaka kabam danding ne ki bajrong kila banpam ya ubrio bun kibrio nabaro saudang ka perthai wat hakajala ba e jongiro kila syapam ha uperthat badan ki balayap ro hoot kidan hala ki jinget balai ba uperthat upam ya ubrio bat lese kanlong kapang pedeng kabangini keren pat ha ki episode ki badang wan Henry ha kani ka kanti nginyakran syapang ubrio ubala syapam perthat nyausin Henry ubam shimlayap kami sa kawe ka jingkeli ka box new ayu kabangila ban syapam perthat bat ka kabanjia yangi lada ni syapam ha uperthat katkum ki data ki balalum kilayathu syapang kiri ki babun ki jingyap na kadau ka jing syapom perthat ka India bat ka Mexico kilong kiri ki bakambun ha ka case bajia ki jing syapom perthat dang ha ki khendet benai palat shispa ngut ki brio kilayap ha Bihar bat Uttar Pradesh ha kaju kasngi na kadau ka jing syapom uperthat kabalasngu shirkhei hadu kata layo ya ka report ro ba ha usnam ar khat khandai kumba arspa lai pukandai ngut ki brio kilayap na ka jing syapom perthat tang ha India ka ka box new ka bangin yo ya ka jing yap haju na kadau ka jing pom uperthat layathu ba kumba khandai popasan ki balas new bok bansha pom perthat kila Henry kila do shilenter ka jingim ya usnyo batlesi kandandro ka jingduna hakabor perkhat uperthat ujura hadu shibilian volts kabor bat ulayat ha ka jingstat kabakot ar lakmer ha ka shikanta kumban shuyanu jor kibor electric haying kidan kabor kabatang shispa saupo hadu arspa volts Henry ka jingklan jongki kala ban penyap shisendon ya ubrio lada ukum bakla ban kata ya kibor elektrik shu habayanu jor bat ka jingstat ka jinghap ki met beneng asteroids na sun beneng syaperthai kalong kumba saupusan hajar mer ha kashi kenta kakali ka bastat tam ha perthai ka Bugatti Chiron kayat kumba lais pa mer ha kashi kenta ladang isong hakani kali lese nginjin dalapri na kajing stat kumta inasngu thu shai hadu katno kajing klan bor bat kajing stat uperthat kumta kajing hap uperthat ubadan kabor kabakot hadu shibilian volts bat kajing stat kabakot ar lakmer hakashikanta lese kalong kabashirkhai bat ubrio ula ban pra lengkhot lengkhai hadin ba ula syapom Henry ka kubor ka babha kalong makini ki direct strike kilong ki banyar bha hadu kata bat bom jujia kwet ngila ro ban syapom perthat na kakli lada ngibat ya ka mobile phone jongi hakapor bapom uperthat kani kadai ka contact strike kani kalong kabam danyar hadu kata habayanu jor bat ka direct strike ka jingmut kalong balada kasun benang ka kerhu bat uperthat ulapam bunsin ujupam ya ka kabala bandai hakabor kinar electric light bat kani ka koren kanpo shapi kum kanuksa lada uperthat upam tangkumba ndro phopot
napi pinyo ya ka electric shock kaba pimpachem ha ka jingim jong phi hangni uperthat upom ya ka khando bat kani ka koran kan par ya phi nakli shakajat bat hakaju kapor utor bat uklong snam jong phi unsange shibor ka jing tre kam kat nang he ka koran ka bapar shapi kata nang jur ka jing mensau ka bawan ra ya ka jing ya bro pila ro banyo ya ka e ka baki khot side splash ka bamut ka koran ka ban poi shapi na ki wei pat ki brio ki badan hajan jong phi ki bala shapom ha uperthat wadla phimshim lakta ne pinde yaki tongin super khat bangin em hadin bangila shapom ha uperthat kajing shapong uperthat kan penjat penpra yakithet snam hakabayade bat kabor kajing perkhat kumta ubriu undan kajing kata hakabor jing perkhat bat unlong ubaklet bet hadu kata nalor kata kamet kaphat jong uro kala baning kumta dakabubu ya kani hakajing mod jongi kumno ubriu ula banim hadin ba ula shapom perthat nyausin tongin yapet ya kani ka jingjia ka kerteng jong u kalong Roy Sullivan bat ulayap ha usnam kat khandai spa prapulai ha karta ka bahnyo puai snam une ubreu ulayo ya ka kerdan ha kathup Guinness Book of World Records kum uta ubreu balasha pom perthat bon sian tam ha ka perthai kibreu kila jukhat sen ya u kum uta u human lightning conductor nambar ba shimlayap hadin ba ulasho pom perthat ka thadu nyusin kalong ka ba khampla ba ki parlok jong u kila landat ya u na ka jingting ba uperthat un pom yaki lada ki ayat yayang ba yaju pat u badwat ki kurim jong uru kila phet na ka daw ka jingting bat na kani ka daw hi ulashong kurim sausin ula penyap yalade ha usnam khat khandai spa prapulai da ka basiat da ka pistol na ka khli ka i kumba ka maryang kamshim lala banshim ya ka jing im jong u namar ula shim no ya ka daladehi Roy ula shapom hakasin ka banang kong tam ha usnam khat khandai spa saupuar bat ula yo ya ka jing ing ha ka met klam da yo pat ya ka jing duna ha ka khli ne kata ka brain damage Roy ula tre kum unang apara ya ka we kapak kabalay bu jingma ya u na kadaw ba uhap apahara da kabayang hakiyeng apahara ki bajrong ba klem daklet ba uperthat ujupom ya ki e ki bajrong tam ha kanu kajaka ha usnam khat khandai spa anrup khandai ula shapom ha kasin ka baar ha kapor ba udang shong ha ka kali jong u henrei shimlayap bat ula shuyap ler bat yo ya ka jing ing usnyu khli bat nyu mat ha usnam khat khandai spa nyu puar ula shapom ha kasin ka basaw bat ha une usnam ro kalong kumju ha ka ba usnyu jong u ula shuing malu mala hadin ka jing shapom ka volunteer ha uperthat ninget ba uroy ula sngoting watang banya ha kilinti kisingking bon kila kubur ba uroy uladi ya udrak ba ki khat LSD uba paunam bha ha kato kapor ubala ban pen kulmar ya kibrio ban perkhat ya ka e kaba shimlala banjia henrei ya kane ka jingkam kabam dan nang rem la kantat da ka jing shisha ba uroy ulamat ya ki jing mansaw kaba ubriu ula banmat tanglada usha pom perthat Roy ula perkhat ba ula le ya ke ka basniu ka ba pendam ya uble ubala pha ya uperthat ban pom ya u kumta shim lalet hakijaka padba na ka jingting balada ulet un sa sha pom perthat lam bat kiwe kibriuro kumta ula sedang bandra ya ul bilor kat shaba ulet na kadaw ba shim lakwa satya ba uperthat un pom byang ya u bat pening ya usnyu jong u kibriu hakato kapor kim shim lalong kibriu ki balas ngotho ba bat kilakran ben ya uroy da ka ba kenno ba ulale ya ki kam snyu
ha usnam khat khandai spa nyu pusau ula sha pombyang sa shisien bathang ni ula perkhat bakil odum kila bot shisha ya u kat shaba ulet ula persang ban phet na uni ula odum khnang ba unlat na uperthat hanre khat ba udang phet na kata kajaka ula sha pom ha uperthat bakis nyu jong u kila engbyang haba shakli hakinang tho kubor ula yathu ba uya le ban phet na kani kajaka badan ula odum bat kadba udang nya yakakali ula shapom ha uperthat bat ula smotho ba usnyu jong u ula eng handrei namar ba ura ya uta ubilor katchaba ulet ulala ban penlep yakata kading kabala thang ya usnyu jong u uroi ulamat yakajingsok hakilais nam kibanwan klam da shapom ha uperthat hanre wala kataru ula persang banburi yalade da kawa phet nakijaka badum lo hanre ha ujun santarek khat khandai spa nyopun reu ula sha bebyang ha kini kilo dum bat ula persang ban phet hanre ula sha pombyang sashisin ha uperthat ngalayo I ba uperthat ulami na kilo dum bat ulawan thau yanga uroi ulayatho ha kinong tho kat khubor hakum kani kapor shum lawan ra ya ubilar bat sashisin uladu shusho ya usnyo ula sha pombyang hakasin kabakhado shisnam hadin hakapor ba udang khwai do kha bat hoot usnyo jong u ula ing hanrei ulamat ya kajing ing kabakham shirkhei bat ulamat ro ya kajing kulot hakawe na kishkor layathu ro bakalok jong u kalayo ya kajing shapom ha uperthat kadba kadang tharjan hanrei hakum kane kapor uroi ulalat im yalade ti hoot ngila sngo ya kane kakhana bat kasngo kumba kadai tang kalat ba uroi unpan paunam yalade lani udai tang ubriu badan kajingduna hakli hanre yakani lakantat da u superintendent jong kashanan doa pak kapa kaba uroi utre nalor kata ki doktor kilala ban pensisha ba ula sha pom perthat bunsin hanre kaba phla yaki kalong ba uroi shimlayo yakajingduna hakakli kajing shim uroi yala kajong kajing im kalapan scam yakiwe kibrio kibom shimlanget yakakhana uroi bat kibalakam ba uday ubrio balakarni palat kajing di drok bat ula super khat bakala yak kabalajia hau hanre wala kataru uroi ulayo yakakusnam na kaperthei kum uta ubrio balasha pom perthat bon sien tam de ka ka jingjia ka bas new bok ka balajia ya phi ya thu da ka ba comment hapo ka comment section de tangkum ni ngin pun kut shwa bat nginya syam pat hak episode ki banang wan wat klet ru de ban like share bat subscribe ya kani ka hato phi tip channel ba phin yo shu ya ki khana bat ki video ba yo jingman toy